Nishimata biasa gawe jiwa itu arspa kaisan. Don hapodeng kismat. Arspa kaisan. Don hapodeng kismat. Niro sakan jiwa itu live pak katsau. Donu jongala katongi temple jo mi aikan lo apo anginku sikutosho jingdon jo mi jingdon jo mi jingdon jo mi kan yai long jing kawai ba jingdon jo mi jingdon jo mi kan yai long jing kawai ba Donu jongala katongi temple jongi aikan lo apo hangi kutrai jisu halu bo jingdon jo mi
kalong kam kodor ya kiji subhabonne ngan ai baro ngan ai baro tamban yo ya lokabi ngan ai baro ngan ai baro tamban yo ya lokabi tobo takya ki kenjeri tobo akamin simbi nala takkan shong ha jingdung atuwa sishai kasi hakajingsha min sim jong nakasuhu hakajingsha min sim jong nakasuhu Donu jong alaga dongi temple jong me ai kanu Hapo hanne ko try Jesu hadu ko chikuto shun Jingdam jong me ngan yai jing kawai ba Jingdam jong me kan yai jing kawai ba Tang si korban yo ya salat dan syukur becawi Haja sing kalong kam kodor ya kiji subhanallah ngan ai baro tamban yo ya lokabi ngan ai baro tamban yo ya lokabi Tobo takya ki kenjeri tobo akamin simbi nala takkan shong ha jingdung atuwa sishai kasi hakajingsha min sim jong nakasuhu hakajingsha min sim jong nakasuhu Ni ai ngồi yo blay baling ba jwan gasngi yang yo wan shakri u hot kom ga jeseng samla KJP snot sapngi ringkat bat kabalang hangni kumjuru yaka presbytery nongsenri hapreng jong kijinglong jingman jong kapor lapen khi phalo ikijingmut kichiperkhat bokumno ngila ban pelong ya gani kijeseng samla KJP snot sapngi ke arpau Haipor ibu kim khait Nagaliang jongka jeseng samla KJP snot sapngi ringkat ber prestri kabalang hangni ilayo ikaban penbait balada kalong kumno ru ngin ya chakmat kaba pelong ya gani ke jeseng samla KJP snot sapngi om tang ya jinglang perkat kam Nrei ya jeseng pai baru balkata om gomba julong hagi por ke mensua Nrei jeseng galong bai tang apodeng jong kidikot kidelegate but ke district hangni ring ai ngoi ublei bel ngebaju ngapor bangila ban iru igedor khmat
nagi way pat ki district nagi way pat ki presteri ki prasamla beet pramngai beet ki bidan ringkat pat ngi yawan sakri lang yo blay lengba jong gani kapor sai sien pat ngi piang sau phai phi baro pat ngi ngech scam ba blay under ringkat lengba gani ngi baro ka we bagi jing sakri blay ki jong ngi kin long badiang hun hakmat ka khet ki jing isnei ki jong u ha shwa bagi ya chakmat ki jing sakri ki jong ngi ngerpat ye isketri sobhaban tersngau ya ka program hagani ka por Reverend Chairman, ka program hagani ka jiseng ka pamenta kalong kumde, ilayo ya ka jingruai revival na ka standing choir jong ka jiseng samla mau kerwat presbytery. Inyo banong ilam jingruai hagani ka jiseng masta kambok ren tatiang. Inyo ban pulih bat duai teman besan hambor lang thaba. Inyo ban lom ya ki ji aingo, bat kat badang lom ya ki ji aingo, inyo ya ki sound li ki choir, ka baningkong na ka jiseng samla balang nong thelap. Ka standing choir je geseng samla mau kerwat presbytery, ka balai na ka standing choir je seng samla nong senri presbytery, ka pasau na ka KGP Synod Sepngi standing choir, nong kren hakini ka jiseng Reverend BRL Maulong, nginyo ya ka jing penbena bat ka jing penwai. Reverend Chairman kini kulong ka program hakini ka puan. Tuyero utrai kopi ki sakri utrai tuyero ya ka kerteng utrai long balakerku ya ka kerteng utrai naduk menta pat halagerta naduk bumi kesngi haduk basep jongka hagerteng utrai kalong kabadai ban yaro inya sok lang da banyarwai ka jengruai ka ba arspa arpun riu bat arspa arpenyo naga bakhamrim bat hadien jwan jirwai lapan bej ya itemsan hambor lang thaba ban puli na ktin jong ble bat ban bu hagajing dwai kajing rwai ka arspa arpen riu ka lama kraw la sei ka gospel ble ka long ka dujok bisir kai ujisu lapan mong kan hap la imat skem hakmat ujisu kam la yeng Wat ai jeng eat kan swai jeng eat bakum lo ding kabala thung utrai balam yangi saye nga igari ngan yo yaka ngan shonglem bat utrai babha ro santali gid khot ka jeng rwai ka arspa arpun riu bat arspa arpun yo na ka khamrim to ni yang lang baro Kalama kraula say ka gospel blay kalong ka dujok bisher kay uji sulapin mo kan hap la imat skem hakmat uji sukam layeng kan hap la imat skem hakmat uji sukam layeng kador pan singyat sya hakli us imboneng kinar sakibanem kam korya kajing rem tuan kumi kanikakam ubayong ulalitam tuan kumi kanikakam ubayong ulalitam turiwai blayo bamijing shai boneng turiwai blayo man bisoka
poi ngin poi haseyon lum la don jing per hari klau bun ngin poi haseyon lum la don jing per hari klau bun wan ai jing it kan swai jing it bakum oding kabala tung utrai ban lam yang ishayi ngin ikari ngan poyaka ngan shong lemba utrai baba nga ikari ngan yoyaka ngan shong lemba utrai baba aten rai crouching so kaduriau baklem kun hamiyaki badu don spakabom cukun jong mikanam yang bikin go boneng pertek badu jogru jong mikanam yang bikin go boneng pertek badu jogru Hasiwai kaban pendam hau blai haki jing tuai ngan pule katu kat ne ki bentana ka tin ka jong blai ka bangila ban syam ne ka kitab ka jong Jeremia khat nyau ka lenong nyau ter ka khat bana ka shi ka baning kong ka jong por shi kinong korin nriu ka lenong arpho ka khat ka tin ka jong blai ka ong suk utau briu ubashania hau trai baru bakajing syania jong ulang utrai naba unlang kemudian balatung hajan ki bad ubapur yala kitit hajan kawa baonom syapting habawan ka jingshit henrei kasla jong u kan long jerngam bad hagasnem barang rengkyang on sumar kuslai lemne on pep ban sai so namar latit no ya pi daga dorba te namar kata to pendon burom yau blai hakamet badaga mensim jong pi ki balong ki jong ublai un kerku ya ga jing pule na ka ktin ka jong u ngin ya pendam haga jing doi kokpa jongi ubah beneng daga mensim kabas ngongu yame a ublai namar ki jing le bha ki jong me ya ka jing ka jong i kom ki briu ki ba me malabu yangi hagan ga sla juga kendau ni ai ngu yame a blai ya ka jing penla ka jong me ya lo ka jong ka jing ya seng samla sinat bangila ban ya lom lang hagan ka lumpung hang ne haka balang hanong senri ngiai ngu ia ka jing don rengkat ka jong me ngiai ngu ia ka jing yalam ka jong me kaba mele yalam mila ka jong ya jing ya seng samla sinot wat hap deng jong ka jing ya lenti kiba e bat kiba klain au blai hakini kisnem kiba ladep ngiai ngu ia me ko kenran banyo i bakakti ka badan bor ka jong me kekner bat yalam yalo ka jong ka jing ya seng samla sinot bangila banya don hagan ka balang hadong senri nadu ka janmi sngi tho ding au blai ya ingu ya me hagan ka sngi ka ba krau ka jong me haga ba melo walam yalo jong pai lang jong me au blai banya lom lang hagan ka jaka ya ka ban mane ya ka ban pendon burom ya ka kurteng ka ba em bat ka ba don bor ka jong me
trai sai chi sen ngi duai ya ga jing lam ka jong me ngi duai ya ga jing don ring kat ka jong me ai bo ka bor ka jong men sim bo khu jong me on yai lai lu ha preng jong yi kom ki khon jong me ki be don na ka jaka au blai bangin sha ha po ka jing lam ka jong men sim bo khu jong me trai ngi duai ha khmat jong me ya ga men is nei ban ya lam ya ga jong ka jing ya seng sam la sinot au blai la shi sha ngi la dai ban ya len ti ya ke jing e au blai ha ga be dai ba ka jing sap rang jong ka klam ka ba shir kai ringi ai ngu ya me ko trai ba ka ti jong me ka ya lam ya ni ha du ka klip mat ka ba benta au blai ngi duai ha khmat jong me shem ya ni ya ka por au blai kam tam ha bangin sio snow ya ka tin ka ba em ka jong me leng bau shakri jong me u ba me la i bet ban khot se ka kam ka jong me bat ban pen yeng ha ka jaka ka ba kentang ka jong me trai ngi duai ba ka bor ka jong men sem ba khu jong me on pen slai ya lo jong shakri jong me la shi sha ka jing pen kre ka long ka jong bril rangi duai baka jing penjanai kan long leng baka bor ka jong men sim ba khu jong me yarap yangi kum ki samla jong ka sinot au blai bangila ya ka ban pendon burom ya me hakam met bak hakam men sim ka jongi knang bangila ban long kita ki jing ubi ki jong chris haka jingai lenti ka jongi haka ga sla juga ka kendau au blai ngi IT hame ya kana ka por ngi IT hame ki as jing sakri ka jongi ya kana ka sngi hibaro ka wei shemti ko kanrat ya kana ka sngi baro ka wei daga bamnis nei ban sha skor ya ka jing khot kerpat ka jongi nabaga kerteng ka jong trai bunong penem jongi Jesus Christ ngi duai ban ngi khot kerpat ru menta bat halakerta amen. To belain kerku ya ka bala pen sngau nga ktien ka bakhu ka jong u ba ka jing duai he nga por ding ba ka je seng lang ka jong i kom ka je samla ki chi pis not sep ngi so komen chibon ru ya ka ban yo i badon na pedeng ki nong sen syar lagalong hag hima pat kumjur hag jella ki bedon ringkat hapren jongi han ka por ngi so bha hi ka ban pediang han ka por ya gini nong mi khmat ki bedon ringkat pat ngi iba ronik ton ling do tong har ibalong MLA pat kumjuru minister bapej ka PHE iba Vincent Pala ubalong MP jongi iba pensingain Manik CM ubalong MDC iba karne so syang but way nagi dekhot jong jeng samla ka jongi hiru ubalong MDC menta iba Charles Marngar tina kaliang jong jeng samla sinot ngi pediang sobhai phi pat ngej scam baling ba ka jeng don kat ka jong phi ni ka por kalong jeng hem ka jeng sekri lang ka jeng yo play pat ngej scam ba ling ba ka jeng sekri lang ka jong i kan pala ingi lang baro ba di phit kum ju pan yo mat ka jeng kat khu na tien ka ba khut ka jong play tiga ni ka por pat ki la poi chui ka benta ba kata kalong ya bangin yo ban ngap sa skor ya ka kubor na ka tien ka jong play idan apa yang jongi ya Reverend BRL Maulong pat ngalaju ong ya pastor Maulong kum henmen beidei khun kong jong ka sinat sapngi ba khun marwei hiru namar lo ordenya i haga sinat hamakurwat marwei bat ubaning kong ru hadien belapia ya ke jipi sinat pelun ya ke jipi sinat sapngi pat ke jipi sinat mingi i pastor BRL Maulong ilong ru u chairman jong ke jeseng samla ke jongi bat ngisong bahasibut baila pediang ke jeng penbet jong ke jeseng samla
Penderingkat bat ngi hai negapor. Bat ban sam ya ke kubor negak tin ke jong oblay. Sai sian pat ngi pidyang sobhai pi pastor. Bat ngi skam hi ba oblay penderingkat bat pi. Bat ke kubor ke tin ke jong oblay. Bat pen kran hai pedeng jongi. Bat ke jing pen krek ke jong pi ke long hi ke ba oblay hi upan chai bor. Bat ke ba oblay hi upanan kam ya pi. Ban long ke tendong jing sawa. Ya ban sam ya ke kubor jong u. Tia shwa bagi niok ban skap ya ke tin ke jong oblay. Nai Reverend BRL Maulong. Ini sok lang da bani ruai ke jeng ruai. Ka chis pa lai penyo. Pat chis pa lai busan na ka khamrim. Kak tin jong me kalabiang. Bania lam syakut ka khlau. Long ke jing shai long ulo. Ban itu bamida pau. Tin bane long hami. Kum hakani ai ngen le. Kum tu bro art lagi dekat ke jeng ruai ke chis pa lai penyo. Pat chis pa lai busan na ka khamrim. Ton yang lang baro. Pa atraya la jing sawa minta da kabor bakrau banya le ya kaktin jong mi shabu bril la kan pau yat keleng ding boneng thang ca bom man bat jing meng các tin trong bi ca la biyang ban ya lam shakut ka klau long ka jing shai long u lo ban itu bambida pau tin ban he long hami kum hakan hi angin le. I Reverend Eti Solia I balong u chairman jong kaje seng samla KGP Synod kaba arpo hagani kesnem arpo kinong kit kambaro jong kaje seng samla kasi jaintia Presbyterian Synod sepngi ke jongi kidukot bat ki delegates ki balai poi nado kasi thok dieng janmet kum kaje seng samla Synod ni pen pau kajing aingo yo blai ha ka bau la isnei ban penyo hangi ya kani kalan kabangila dei ban ya lenti ya shibon ki jingdo jingmentoy bat teng ru kawan ka jingdo jingkermen lingba ka pandemic kabangila mat hagasnem arpuei bat haduk mentah kinong sensyar perthai ki bedon rengkat hakani kapor kabamut nadu MP jongi ki minister ki MDC ki SEM ki sordar ki rang ba snong lembat kinong sensyar balang ki balong ki pastor ki temen basan bat ngi bat mapi ki rayot ki balong kita ki langbrot ki jong utrai ki badon kaman lagas ngi ban yo ia ka jing besa ka bakan jaman sim lagadei na ginong syarai perthai nong sensyar perthai lagadei na ginong syarai balang lagadei na ginong syarai jong ki snong ki thau ki jongi ni don kam ia ka jing besa haga bakum kani kapor kabamenta ngapen pau ka jing aingo yo blai ya ka bau lai snei ban benshet halor ki terpeng ki batlot bat ki baret ki jonga nado ka je seng samla ka ba
kat pra kabalalong ha kabalang Presbyterian lom sok klor mairang presbyteri kila tenrong hanga bansam ye kaktin ka jong ublay haga jeseng sinot samla tang ba ye kapor mtip lagadai ka ba arsin ne kadai ka ba hosting Henry nakidaw jong ka pandemic kajeseng ka ba di ban kren ka di ha snem ka balala ka balalong ha balang mautung marway Henry ngim yo syu ya kata bat nga perkhat kalakut no kumto Henry ndang ilapoy ha kajeseng hang tai ha mautung marway kapau biang ka kerteng ka jong Reverend BRL Maulong bat ha ka tu por ka jing pen kre ya ka jingkren kadai siya ka way ka pang Henry ha ba ka pau pat men ha ka di ka sendam ka bala dep kalapoy no siya ka way ka benta bat nga ay kublay ya pi baro ki pait lang nado ki hep ki baret ki khon samla ki long kme ki long kpa ki bala ban poi siya ka di ka jiaseng jong ka di ka snem wat habang ila do jingkermen ublay un yalam yangi ublay un pensyat bor yalau jong syakri haban sam ya kaktin ka jong ublay hagan ni kapor ka mementa ngin ya duai ken mau try ya kari khasi kenti ubarem baja Shon kamuhor u Jehovah hagi pateng badangsa yarap yagi kon samla jonggari ka jat benreu bat ka balang ka jongme bakin long ka pateng ka banwanra ya ka jingkermen ka babha bat kum ki samla ki balong maudong jong ka balang kerku yaki kotrai bat kerkhuru yo syaki jome ubala penkre ha ka jing telot ia ka di ka khubor leng ba ka ktin ka ba im jome kan long ko try ka bor na ka benta jong ilang baro ha ka kerteng ka jong try jisu ngi doai amen ki khon samla ngalabanong ki para samla bat baro ki bangek haga ni kasngi lagalong nagano ka kenhon balang tungin dem ko siu ban sya skor hakmat jong ublay ka ktin ka jong u bat ngin pai show ublay bangin yo sngo daga bangin play ya ki skor ki bakan jaman sim ayu ublay udon ban kren ha pedeng jongi hagani kapor kathim jong ka jeseng samla khasi jaintia Presbyterian Synod sepni jong ka ni ka snem klong philong ka jingi ubi ukres ya ka balapan syong nong rem na ka siti ka baar ka jong apostol Paul syekinong koren kal nong ka baar ka khot ka khatsan Pilong kajing ubi ukres. Mdei kato ka spray. Kabang ilawan nong da ka signature. Da ka box. Da giway kijing pen ubi hagari ka protay. Bat bon na pedeng jongi. Hagiri ki sngi ki bamenta. Kamta makajing tray jong ka global warming. Kadon kajing sma kabam snow tenat kabami na kamet jongi. Kamtam haba shit bahakasngi. Kumta lagalong na do kisenrang haru ki kentay ngi persyang ban spray ya ka jing ubi bakan japertai. Ban pan snow tenat ya ka met habang iya rengkat bat ki perlok bakan omdon ka jing sma ka bas snow jeli. Kasnam ka jong Jisu kalong ka jing ubi yangi ki kon Kristan hagini kisngi ki pamenta
ka khubor hagani ka por kalong ki samla reuslur jong ke testament ka barim ki samla reuslur jong ke testament ka barim bat ye kita ki samla kalongru bangabo banong hagani ka por ki samla Kristan ye ki ba ublay upendon kam bat baga perthai ke itho ye ki samla Kristan ki ba ublay ula pendon kam borba ye ki bat ka perthai ka pediang bat ka itho ye ki Haga Meghalaya Legislative Assembly jongi haga diga snam ka balalek no uwe na ki samla ubdeu MLA jong ka not Shillong hapdeng ka pandemic ka basirkai ka don ka session ha Meghalaya Legislative Assembly upule ya ka ktin ka jong ublay haga ka por bat bon na pdeng ki MLA ki keren benyu upule na ka kitab ka baar jong ki chronicle kal nong ka banyaw ka dukhat ka bakhat saw uong lada ki briu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ken penret ken kala ka bamot ken duai hau blai un sha skor nabneng un penkhia ya kari jong ki emle bat ki patba ki comments ya u da ki kentin ki bangim sngu bang ban sngap kum ki khon jong ka balang ki para bangej bahit ki khon samla ki long kime ki long kpa ki para pastor ki balong ki kpa ki para bakin men lembat ngilang barok ngakwa ban pan phai ki jing mut jing perkhat jongi ka ka por ka ka khubor ka long syaki laingot ki samla naga testament kabarim bat kini ki samla kilawanra ia ka burom jongkari bat ka jat benreu kilawanra ia ka jingjob ia ka thma bat kila longru ka shithi ka jong kres syaka perthai ka perthai ka itho ia ki bat mangi haduk menta ngi pediang ye kajing trai jongki bagi long ki samla ki wo ublay upendon kam ye ki kabaningkong ngini pek naga kitab jong ka Esther kalnong ka basaw ka khot ka bakhat riu ka kitab baar jong ki siim kalnong ka basan ka khot kabalaar bat kabalai bat ka kitab nong bishar kal nong basaw ka dekhot khat saw hadu arpuar ka kitab Esther bat habang keren hagani ka por barok ki jing keren jong age long syapang kini ki kenthai jong ka ketien ublay ki ba ublay upendon kam iki kani ka benta ye ka baka Esther ka keren ka ong ye kini ki kentin hagal nong ka basaw ka dekhot ka bakhat riu ladangan yap ai ngan yap ong ke Esther ladangan yap ai nganyap kasamla kentai breu kabadon hapdeng kajing seir kajing syepting bat kajing syak leben jing syak nyoben ka keren ye kini ki kentin
Kakerteng tenrai jongka kadai kahadasa. Kahadasa kamut bangi juruai udai uding martel. Bar uding martel udai uding ubai tenat bah kata-kata balaong bagi sela jong uni uding martel kilong kiba ilbi. Bat ia kena kerteng hadasa lapenuan hakata kadur. Baudai uken jading ubadon kisla kiba ilbi hadu kata-kata. Badiaka hasnong hatau teng don kiba khot ie ki oyaka hadi. Don pat kiba khot yaka dasha. Ka khon jonga ka kerteng ka hadasa ka baningkong. Bat ngimtip ublay uai ya ka kerteng ya ka khon jongi. Bat ngishim ya ka kerteng bakadai ka jing ai ka jong ublay. Bat hadin ba kalalek bani shim benta ya kata ka beauty contest. Ya ka ba usim ahaseros. Banburi ya ka kerteng tenrai bakadai ka jiu. Lapen kala ya ka kerteng jongka naka hadasa syaka Esther. Lapen kala ya ka kerteng jongka naka hadasa syaka Esther. Bagi tip bagani ka Esther balapen kala ya ka kerteng jongka ban lek rung ban yesem bentahang ta ban buri ya ki jingtmu ki badon selendat jongka bat ka kerteng Esther ru kamut kumta hait lani konsil buri halade ya ki jingtmu ki bapadon Esther kamut kumta bat kadai ka khon ka jong Abihil ubadai ukni jong Mordekai Kakmi barukpa jongka kilayap no men baka Esther kadang long tangkum ka kena samla. Lari la sumar la penhe pensan yaka da ubakha jongka ubakerteng umur dekai. Ya kani ka history baro ngiyatip ha ka jingja jongka Esther ha ka history jongka Bible keketian ke jong ublay. Balaong bahadin balaja ki haga ying sim jong usim Ahasuerus. Ubamut ban penleran ya ka basti hakamat ki menteri jong u. Ubamut ban that ya ka kepada ka mahadai jong u ke kurim. Hakamat kita ki menteri ki balaya buat. Ka basti kamtre kari ya ka longren yang jongka. Bat aba kamtre ya ka ba uni usim uang ya ka. Bakan syat, bakan peni ya ka jing bhabri jongka. Hakmat ki menteri jong u kamtre. Kumta loong. Bakala syakbe no, bat kala du no ya ka jing long mahadai jongka. Bat habagala du no ya ka jinglong mahadai. Bat bala be no ya ka naga ying sim. Usim Ahasuerus peleng udang don kam. Ya ka nong yarap lem. Usngau kenja. Usngau long marway. Bat kumta laong. Kat kum keketin ka jong ublay ladangin puli benia bat puson ya ka wong. Banga don kam. Ia kanong yarap lem. Ngadon kam ia kamahadai. Bahkan kersyaan lem yang a. Ti onle kumno. Banyo ia kata kebriu. Kabau nius im ukwa berumon halade. Ter kayat katu kejingjia kejing itu kana loong. Bau la penbek. Bandon kejing pertasnong. Nakabenta ban penlong ia ka beauty contest. Kajing pen i tei bhabriu. Haka hima jong u.
bat haba yok sngeu ia kata ka kubor Mordekai hapadeng ka jing duai jong u namar baka jat ben riu jiu ka dei ka bala sya nyom ben sya nyau ben sya le ben wong ia ka Esther padai ban nilek yeshim benta padai ban lek ban yeshim benta hagani kaji Yakob thei bhabriu bat lengba ka jing pensilur ka jong Mordekai ka Esther kala lek ban yeshim benta hagani ka jing Yakob bat haba ka lek shim benta kala sya jit na pedeng ki thei bhabriu baro maka kalong ka job bat ka baladei hok ban yo long ka mahadei ka jong Usim Ahasuerus ki para banget bayit kani kapor kaba uni Usim Ahasuerus wat uhaman kajing tmu jongki kalong ban pendu jat ya ka jat pen riu jiu banom pensa syu yaki Henry haba kasim Esther kalapoi hakata ka khet kadon la ka jong kabor jongka ia ka ba ublei utmu na ka benda ka jat ben riu jiuhi barhaba kum ka ka por ublei ulasei ula penmi ia ka samla kan thei ban yeng yele persya ia kata ka jingma ka ba ap yaki bat ban penyo ia ka jing lai lut ban penyo ia ka jing singan bat da ka ba wanra ia kari ia ka jat ben riu ha pedeng ka jing syong suk bat ka jing singan kani ka jing jia kalong hadin bo Mordekai ulayoi ia ka plan ka ba arsap lani ia ka plan jong kita ki suri kop sli langbrot kom uhaman wat ban penyap yo Mordekai uni uhaman ulatmu Mordekai uyoi ya kata bat habu uyoi ya kata ulaong ya ka Esther bagadai ban lek marmar sya Usim kenang ban lek nagi tersim jong ka jing yap bat jong ka ding jing duk jat duk kher duk mer laong ba kani ka jing jia kadai ka jing jia da ka ba wanra ya ka jing long kawai jong ka jat ben riu jiu ka jing long siteli leng ba ka bor jong ka jing duai bat ka bor jong ka jing silur jong ka bor jong ka jing duai ka Esther hadin bakalayo sngeu kalayo kintin no Mordekai hagal nong ka ba saw ka khot ka ba khatn riu ka benta ka ba shakmat hadin bakalayo ye ki kintin bakadai banlek lada pa pamlek paru pan sadu jaj ong Mordekai ya ka bala ong ka Esther kala pak tin sya Mordekai bat siki jiu ka ong kumni kilet ya lumlang ye ki jiu baro ki badon hasushan bat to ya sya jenit na ka benta jonga bat wat bam lemnedi lai sngi menmit lani mensngi ong ka Esther ngaru bat ki thei samla jonga ngin ya sya jenit kumjo kum ka balang ngi ju penlong ki jing duai sya jenit habang idon ya kanu ka jing tmu ka babaha ka jing duai sya jenit lani u kenjri jing duai ngi ju penlong da ka balang lengba bat ka ba khambun sien ki ba organize ya kani dei ki sengken thei
ki baju penlong ye ki jing duai syak jen et lani yo kan jiri jing duai da ka baye tre ringkat bat ka balang ka Esther ka konsuet ka bala sya iben na ka jat benriu jongka hadin bagala poi hakani ka khet ka shem ye kani ka kabu bat ka ong lek duai syak jen et yalum lang kawai yalong si teli ko ka balang duai syak jen et lai sngi, lai mit, wat bam, lem ni wat di. Mordekai ulalum lang ye ki jiu, barok da ka jing sngeuk ya. Ban syak jenit, bat banduai, bandem haki ko siu, jong ka jing sngeuk hakmat jong blay. Ublay Jehovah. Bat ban ong ya ka Esther, ban lej syausim, ban kerpat ya ka jingle isen ai jong u nakabanta kibreu bat ka jat benriu jiu. Namar kala don ka plot ka basyadien don umas termain hangta ubatmu ban lek ben bat penjot ya ka jat benriu jiu. Kabor jong ka jing duai. Ka penkela ya ki ai baro. Kektien ke jauh belai ke ong to pan tion sahai to wat depen sesem to tit to on sapli haba ke star ka pan no belai rengkat bagi jiu ki be yang teli kumuai ubreu banduai ublai uai ya ka jubab bar ba ka tit ya ki jingkang jong ka beneng ublai upli ya kata ka jingkang jong ka beneng bat kisem yo blay ka baar pat ka jinglong siteli ka bor jong ka jingduai kawan rat ya ka jinglong siteli lani ya ka jinglong jong ka wei klem da ken hon niam ayu habang ya yeng lang hakmat jong blay ngialong ka wei hakmat jong u don ka ktien ka baju yai sawa bat ka baju yai pensngeu hangi ka ong. United we stand, undivided we fall. United we stand, undivided we fall. Teli ngin yang, separate ngin kelon. Nganom kata si kiwe ki badai hagi ni kisngi ngiyo ya ka jing kelon ngiyo ya ka jing bom teli hagi ni kisngi ki bementa bat ka basngau tenat ujisu uduai na ka benta ka jing yelong kawai ka jing yelong si teli uduai na ka benta ki senran ki jong u bat da ka buong babaro ken yalong shitli hangi Yohanes kelnong kebakat nyo kedekot keba arpuai kawai kejing bomi teli kala benlong badai now leader lani bayakwa burom barok ban yalong hakmat kawan kejing pat jing pra bat kawan ra kejing jot ya kari ya ka jat benreo henry hagari ka jingjangi itenat sibon ba umor dekai ubala sum yelade do dupai ulum lang ki jiu baro haga jinglong kawai klem ken pidon haga kerdan ayu klem ken pidok piriuspa pilong han ulum lang yaki baro ngin yeng kawai ngin ya telilang baro ngin let show blay da ka jingduai bat ka jingduai ka bor jong ka jingduai kawan ra ya ka jingelong ka wei unong ruai shemen si mu ong ka jinglong si teli ki khon jong blay ka penpau ya ka burom jong kris hagani ka perthai ka jingelong ka wei ka balang babha kapla ye ki breu bayo Jesus Christ
melapha. Kabalang sitali, kayo kabor blay, ban yeng hagat ma, ban job, iya kapertay. Para bangay bayit, kikon ki jong blay, kabor jong kajing duay, kawanra ru, iya kajing slur. Kabor jong kajing duay, kawanra, iya kajing slur. Hadin kajing duay lais ngi laimit. Ka Esther ka layeng jot. Naga khat jongka. Bat menta da kajing slur. Ka ong ngan lek syaus im ahazros. Wat laga da kamsyong an. Ban lek lada usim khot. Habau don kam. Bat kiba lek kumta kiba syulek syakmat jong usim. Kin syak pensitom wat hado kajing yap. Henry ka Estar hadin bakalayo ya ka bor blay bau blay ulayo I ulay ngap ya ka jing duay jongka bat baka jing long sitali ki jaj benriu jiu ki badan sabar na kata ka ketsim kani daga jing slur kala yeng rangba shisha bat ban lek hakmat jong usim bat shua ban lek kala raikut yela de kaong ye gitu kentin ladangan yap ay ngan yap nagabenta ka jat benriu kabala jit kerpang jong ublay kani ka kena samla kaong ladangan yap ay ngan yap kamamot banong ngamat dep syatu kani ka jing em jonga ay ublay rei na ka benta ka jaj benriu ka kerpang ka jong ublay ngamat dep syatu lani kala bandong dengi kintien ka biang bek na ka benta ublay na ka benta ka ri bat ka jaj benriu ka biang bek ko mengiong mengi let it be. Let it be. Upol makatni. Uday unong tem base, ba unong tem payano. Jong ka kanhon nong ruay, ba pau nam na Liverpool, kato por. Kabang itip ya ka kanhon. Kung ka Beatles. Utaw ya kani ka jing ruay, let it be. Bat ki kentien ki ba sgaw tenat, hakay ka por, wong. Daga ketien pareng, saya translate mapi, saya penkelak hasi mapi. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me and she's speaking words of wisdom. Let it be. Let it be. Habang Hashem yala di hapadeng kaching jong kaching wang alet hakamat kaket jong ublay. But ki kentin jong kajing pentengen, ki kentin jong kajing start kiwan hau. Da ka baong kabiang bek, ya padang diri ki jing Nang tahu ong syo, when all the broken-hearted people living in this world agree, there will be no answer. Let it be. Ki briu ki bapak donut. Kiba mong ka jingmot jing perhat. Kiba don hagari ka perthai. Yaki omdon ban ai jubab. Mla ban ai jubab. Henry wong kan don. Kapor ka bo ulay un ai jubab. Bat kata ka ong. Let it be. Kabyang bay. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer. Let it be. Wala padeng kajing siya paniaklat. Ngikan mau bagi pek ya ketuka film ke Holocaust. Haga bala paniaklat ya ukpa bat ika kebe. Ban tep haga tuka chimney ban tang no ya ke jaj benriu jiu. Henry don na padeng jongki ki badang ya kendo. Bangakan mau ya kinong ruai Isaac
kibadon ha USA, kibadon ha katu gerakan hon jong Bill Gates. Ki Isaac gidei ka kemiit jongki. Kadai ka bala laj im na katu Holocaust. Kajing syak lebeng ha jong Hitler. Henry ki kenduk pat. Para bangit bayi ki khon samla jong ka balang. Don mo nangi banut banrung habala tho no entry. Habangi nya iki kali. Don mo na pedeng jongi ki banut. Ban lek sesilong habala ong hagani kasngi kiniat tangki ot number jongi kali jongi pidon ke kali even number pinot ban lek. Nga balik silong arsin laisin si tayo. Man kapor haban phone show DC jong ka East and West. Ban yok karpas. Ka Esther kam keng. No entry. Ne entry kam keng. No parking. Ne parking kam keng. Kalek. Wala nagala tip ru. Bakaan. Kasakaan. Mlak ban penkelay ka. Henry Karung siaga cat usim claim permission. Menta war mangili ikan duk chief minister, wangili ikan duk iki minister jongi badon burom hang ni ngihap bu ya kawi ka slip ban permission. Ka Esther kamle kumta. Karung siaga cat jong usim kabalong forbidden. Bombit bat kani ka Esther ka kendo. Kalen dia ka malade. Naga benta ka jat benreu. Naga benta ka ri. Naga benta ubuk keburom juga jong blai. Ka kendo ia ka jing im. Ban pelat im. Ia lagi jong ki breu. Naki tersim. Jong ka jing yap. Bat daga jing slur jong ka. Karai kut bat ka ong biang ye gitu gentien. Ladangan yap ru ai ngan yap. Ladangan siapa si ru ai ngan siapa si. Tang ba ngan yap kom kamahadei ke jong usim ahasuras. Ka jubab bat ka result kalong. Fruitful. Say so. Success. Hagani ka jingslur jong ka Esther. Ka wanra ka jingkmen. Ka wanra yaw sok babha. Ka long ka badai. Da ka bor jong ka jingduay. Da ka bor jong ka jingslur. Da ka bor jong ka jingalong teli. Ka wanra ya ka jingjob. Haga jing im jong ka. Bat haka jing tray jongka. Ya ka bahaduk menta ka pertai ka pediang ka itu. Ya ka ni ka samla. Ka Esther. Ublay uong. Wat siap tieng lem ni wat kiuk. Na bau try ublay jong me. Ulong rengkat bat me. Kat siapa melek. Utrai ulong ka jing syai kabor bat ka jing penem jonga. Yano ngan syeptieng. Yano ngan kawek. Ong kasam kaba arpunyo. Ngiem hakidi kisngi kimangi sngow syeptieng. Ngisir. Ngipo nyang kriat kamet. Kiyeng kinyukli teng-teng. Habawan ki kubor. Kiba pentrem, kiba pensengau siap tieng yang i haduk kata-kata. Henry habangi don, haki kejat baraki kok siu jong ke jing duai. Lada kom ke yeng yang teli kawai. Kom ke senong yang teli kawai. Bania thu, bania le, naga benta. Kari baka jat benriu. Ngangej. Kita barok ngin ong kumbaong udebet yano ngin siap ting yano ngin kawek namaru try uba ublay jong me ulong rengkat bat me kat sabangi lej
dang don mo hai kini kisngi ki khon samla lagalong senrang kan thai ki badang i ya ka jat ben riu bat ki ba shep ting yo blai dang don mo wat hapdeng ke jing syak berngem bersit wat hapdeng jong ki balong ki ding pengkiang ya ka jing em jong ki khon samla dang don mo ki banut ban yeng hai kini kisngi ki ba menta ka ba arpat ka samla kan thei ka kerteng jongka ka dei ka nameless ka samla kan thei ka ba kerteng jongka ka dei ka nameless but powerful nameless but powerful kani ka samla kena kapang pensyong nong rem na ka kitab baar jong kisim kal nong kebesan ka khot ka baar bat ka balai kadai ka kena ka bala sya ring merau ka kena ka bala sya ring merau bat kam don kemi don kpa ha kata ka por bat apa kala sya ring merau ya ka ladei ban bo ha ka ying jong ka tengah ka jong una aman ban sumar ban ri ban pek ya ka ying ka sem jong ka ying una aman bat kani ka kena ya ka snem ru sim la ya tho kat no ka don la abanong ka dei tang khat sau snem lani tam nang ta kani ka kena habakala sya ban ring merau ban syakri ha ka ying ka jong unaman ya ka tengah jong u ka don la ka jong ka bor ka bakrau jong ka balarangi pet ha ka ktin ka jong ublai ka khubor jong ka ka long ba ka dei ka nongra tin sim ka ambassador ka jong ublai banra ye ki tin sim jong ublai bat ka beningkong ka jingra tin sim jong ka kalong baka dei ka nong kit tin sim jong ka jing it bat ka jing burom hapadeng ka jing long merau ka it ya ka tengah unaman bat ka burom ru ya unaman ngitip una aman udah way udon ke jingpang ke bakumno Henry kani ke kena merau ka bom don kerteng ka bom tip syuk ye kikimi kikpa jongka habakala syakri hakani ka ying ke nyong unaman ka ai tilut yalade ka penrit ka pendem yalade hakmat kikenra jongka ngasngus thamula bunsin ki perlok na selong ki jo nga ai pastor panwat kena nong trailem se situ se snong jong pi la ni senu kat ba pi yo ki kena nong trai ngong la pi phawat kena nong trai ti myo la da pi phawat kena yarap kam haying telak ban yo namar menta ka ba than kalong ba phin ong ya ki briu ki jongi bagi de ki nong trai haying jong ki briu ki das ngusi aduk kata ki kena pinda ong kide kinong yarap kam haying ki kampo samrke kendet kani ka kena merau ka IT ya ka jing em ban syakri ya kani ka tengah ka jong unaman kala long kanong kitin si em jong ublai ya ka jing it bat ka jing krau ka jong ublai bat ya ka jing burom bat ya ka burom ka jong u nang ta ka long ru kanong kitin si em jong ka jing kemen bat ka jing kermen kanong kitin sim jong ka jing kemen bat ka jing kermen ya ka ying ka jong unaman ka ong ye gini ki kentin
bandau kenrat jonga udon bat unongnya tu lupa hasamaria. Tie unda penkia yau nyang tok li jong u. Hatu kamdei ke kubor jong ke jingkemen bat ke jingkermen. Naga bentau beriu ubom don jingkermen. Naga bentau beriu ubom don syuk ke jingkemen haka mensim namar bau nyang tok li. Ulatap ya kamet jong u barok sir nieng. Kamtam bau long uno yalam sipai ubah kamat bandau kenrat jonga kabumut unaman. Undon ba unongnya tu lupa uban hasamar ya. Ti undalapan kia yau nyang tokli jong u. Kani kali ka kubor. Ka kubor jong ka jingkemen. Ka kubor jong ka jingkermen. Om tang yau naman. Henry ya ka tengah jong u. Bat ya ka yeng barok kawai. Ka nongkitin siim jong ka jingsok bat ka jingpen kia. Habakalapan sengau ya kita ki kentin, sengau tiang, sengau bang, bat ki kentin, ki bawan ra ban ai ka jingkemen yau ni unaman. Shisha ulalek, Syau Elisha, Syah Samaria. Banyoi ya ka burom ka jong ublay. Banyoi ya ki kamba ki jong ublay. Sisya habau lalek. Unaman ulayok mat. Ia kajing penkia. Kajing penkia. Na kajing pang. Bat ban mat ru. Ia kajing sok. Haka mensim. Para bangit bayit. Kani kadon kajiadai. Bat katu kajing puli mene. Ar kronikil kalnong banyaw kadekot kabakat sao. Bala lagi beriu jonga. Ki penret yelade. Bat kin khot kerpat yau blai. Kin kela ka bemut. Kin duairu. Ublai wong ngan yo sngeu yaki na beneng. Bat ngan penkia yaki. Bat ya kari jongki. Unaman umat. Ya ka bor. Jong ka jing penkia. Lengba kani. Ka kena ka bomdon kerteng. Bat ka long ka kubor. Ka baklan bor. Na ka bentah. Lau jong ukenrat. Ka jing slur jong ka. Ka nuot ban yatho ye kita gi eki barok. Halau jong ukenrat. Bat loyo mat ye ka jing kerku jong u. Ka bakhat do. Ka kentai samla long kemi. Bat kata kadai Kajael. Kajael kitab nong bisyar kalau nong besar ke khot khat nyo hadup ke arpuar. Kani ka jingmut jong ka kentin Jael. Laong bagadai ka belang klau lani ka khiat ka bangi jutip. Jael kamut ka khiat ni ka belang klau. Kani ka long kemi samla kadai ka tengah jong u hebar. Om tip ye ki kemi ki kpa jongka laki layap ni ki dang im. Bat kani ka Jael ka shem ye ka benta ka bakrau ha. Haga history jong ka jing le thma. Ha pedeng ki Israel bat ki nong kanan. Bat ka jile thma hang ni kalong ka Deborah bat ubarak ki yalong kawai bat ban yele thma persya yau Sisera urangba ki nong kanan. Bat hagani ka jingja laong bau barak bat ka Deborah kila job yau Sisera bat iki pat ya pom jong u. Ngamtip mano ban job ke Ukraine kan job ke Rusia. Cendera ini depet isen bah. Ye ki nong Ukraine, yo presiden, nabangi pet ye ki kubor ki jongi. Shano kan yalam ye kan ni.
Bat don ki bala ong lei mat bagani kala dai ka thamaba ka balai. The east and the west. Hagani ka jiale along hadin ba usisera ula sya job. Kino yalam ti kim jutur kim jude ki front line mo la ni ki frontliner kino yalam kim jude ya khamat. Uputin yeng khamat. Ban yale thma hanrei ki don de kino yale usu control na sya den tanda ka ktin. Usisera ru ulong ha katakadur. Bar habala sya job kumta laong. Bau niu sisera masen benai ka jing syarem. Ulah hiarno nakakali ya pom jong u. Bat banuat jakari. Ban pet. Ban laj em yelade. Bat ulah mare. Bat ulah pet. Banuat jakari. Daka kejap ulah sumare. La thaj bah. Balaong haba ulah pet ri kumta. Hapadeng kita ka klau. Ula poi ha kawe ka benta ka jaka balong ula poi hangta ban petri ula yo i ka yeng jan ka badon hangta bat laong bo ula rung sya ka yeng jan jong ka jael bat anda la poi hangta kani ka jael ru kala pediang sngo bha yo u kala pediang hon men sim yo u bat ka yo i ka jing that ka jing tlot jong u laong kumta ula pan naka ba undi bat ka jael mdei ba ka ai tang da ka kala ai ru yo u da ka dot bat apdeng ka bakum ka ta ka por hadin bola yo ya ka la yo ya ka dot bandi la penjat thaj ya ka met trong u bola thaj kala penri yu ke jael kala penri yu bat aba kala penri yu kala tapru yau tau sisera da ka jan banat mtip ka jing thmu jong ka jael banle ayu kale kumta yu Ti laong ka jael ka don ha kaliang jong ki Israel. Kamde kaliang jong ki nong kanan. Henry ka le bha yau ni ubrio bat ka don ka jingtmu ka bari shalendet jong ka. Ti habau sisera ulayo thia hagata ka jaka bakala penri. Lengai ulayo thia hangta. Bat hagabakum kata kapor. Kata kabrio ya ka bau blai upen dan kam ya ka banyele persya ya ki nongshun jong ki Israel laong da ka jingslur jong ka kala shim yo snar bat yo ternem bat kala sa yo tau snar dau ternem naka moy jong une usisera bat usisera layap hagata ka kendeu bat ulayap hajo. Ublay upendon kam. Tang ye ki shenrang. Ki samla shenrang hagaktin ke jong ublay. Henry upendon kamru. Ya ki samla ki longkeme kenthai. Hagata ka por bat pendon kamru. Hagini kisngi ki pamenta. Para bangej bayit. Daga jingslur. Kalajit ya kata lat ia ka bau blay ulai haka bat kata kalat kalong ban peniap yau nongshon jongka yau nongshon jongka jat benriu ka bakerpang ka jong blay ka jael kala peniap yau nang ta kala jit ru ban pendon kam de kitiar bagadon hagakti jongka usnar bat uternem para bangej bayit ki khon ki jong ublay hagi bakom kini kisngi ki bamenta ngidon hapdeng ke jiele ka basyir khai ki jiele ki bangimla syu ban batai ki jiele ki bangimla syu ban sngew thu ki la long kum ki jing at plong ki ba itrim ki bawan ban len shop hagi yeng kisem kibawan banlen shop aga shnong aga thau kibawan banlen shop aga balang ru kidon hagi ni kisngi
kiba menta. Daga jing slur. Kom ka el ka don ni kini ki tiar arteli. Ki tiar ayu ngidon. Ko para bangit ba iet. Ko para samla ki baraya klanye ka bor. Ki atiar ayu ngidon na kini kisngi banyale yau nongshun. Kaktiin ka jong ublay ka ong kumni. Om da ka wat, om da ka sti, om da ukhnam, om da ka renti. Om da ka but, om da ka bor. Daw mensim jonga ong utray. Sekaraya, nong basaw, kadekot ka banriyo. Om da ka but, om da ka bor. Daw mensim jonga ong utray. Kabumut daga bor jong ka jingduay. Daga bor jong ka jingduay nginjop. Nginjop ia ka perthai. Kom gi khon samla. Ni em hakisngi ki baladuna sibon ki riuslur. Ki banot banlen ia ka malani. Kibanot banong, let it be for God's glory. Nakabantabat karibat kajaj benriu ngilayu ba kila duna bha kibriu kibalen no ya kamalade. Kom ki jong utirot sing ukiang nang ba upakan tong sama. Mdon syu. Kibalen na kabenta ka ri ka jat benreu. Na kabenta ka imlang ka saklang. Batru na kabenta ka balang. Henry ki slur. Ki don kiriu slur hagini kisngi ki pementa. Ban suklon bamay to tim kita gini kiriu slur. Ban penyap breu. Ban leben yaki kentai kena. Bat ban shim wat ia ka bomday hok la ka jongru ki don kiri slur ki banot ban le kumta hagini kisngi pementa. Nyenom ya keren skim sorkar. Kat no percentage ki ju ya demand kita ki bapania ya ki skim sorkar. Ka bomday hok ka jongki. Nyenom ya keren sata. Ki donru kiri slur ki babia phongrai ya ka jing shisha. Bat ki ba penbam krun ya ka hok. Ki don kiri slur ki banot banle kumta hagini kisngi ki pamenta. Bat kanong rem jong ka shisha kam yeng shu. Kanong rem jong ka hok kam yeng shu. Ki penbam krun. Bat ki bia phongrai ya kita ki barok ki bau blai uai hangi. Henry hapdeng gini kisngi ki bahe. Ngiawer lang ya barok. Tongin yo ya kamensim Kristan. Mdei banlong reuniam. Ki bakop sni langbrot. Kom ki suri. Ki batip lut ya ki an ki kanun. Henry ki jengai no blay. Henry ka bukan kuat banong tongin ki briu ki bariu blay. Ban ong ban bo agari ka por ban duaya kemat blay. To thong ya ka tenrai jinglong riu blay. Hapo ka mensim jongi. Tenrai ba iubi rusisha haga jinglong jong mehi. Tongin long ki basilur kum ka Esther. Ka jing slur ka jing slur jong ka Esther. Ka day lengba ka penlong yo Mordecai ubala do jingkermen sya ka jingkermen ka babha. Mordecai ula do jingkermen. Ka jing slur jong ka Esther kelapen kela ya ka donot sniu ka jong usie mahasaros sya ka donot ka babha. Bat ka donot jong ka jing isnei. Kajing slur jong ka Esther. Kajing slur jong ka Esther. Kalapan kelai ka do not jong ki jiu barok.
ki badon ha pedeng ka jing seir bat ka jing shep ding na ki tersim jong ka jing yap sha ka jing light load bat sha ka jing shong suk shong singan deileng ba ka jing slur jong ka Esther ka jing slur jong ka kena syakri mrau kala pen kok ngo yo kenrat ban ya kendo yo breu jong ublei bat ban yo mat ya ka jing pen khia ka kamba ka jong ublei ka jing slur jong ka syakri mrau kala pen kala ya ka met ka jong naman na ka jing pang yang thole sya ka jing lai lo jong ki kamba bat ka jing pen khia ka jing slur jong ka jael ka wanra ya ka jing job ya ki kon Israel nagat ma persya ya ki nong kanan da ka jing penyap jong ka yau Sisera ka jing slur jong ka Nabon kala lenlut ya ka malade kam kwa ya ka spa ka phau kam kwa ya ki jing don jing em ye ki jing kro jing kjor jong ki kni ki kme ki kpa jong ka namar u Jisu unong pen em jong ka para bangai bayi ki khon ki jong blai ha shua bangan syong u pol u ong kum ni yang aban em kalong kures bat ban yap ka jing mentoi yang aban em kalong kures bat ban yap kalong ka jing mentoi sngosi ye kini ki kentin ye ki ba apostol Paul Ukren don pat ki ba interpret de kumne yanga ban em kat badang em ha ka perthai kalong ngan yo jing mentoi bat shua ban yap ngan khot yo ukres sngosi kinong yalam nyam kinong yalam jong kari ba kajat ben riu ki perkhat ya kata kajik perkhat kat badang em perthai dai ban yo jing mentoi bat shua ban yap ukres nreu bol wong em yanga ban em kalong kures ban yap ka jing mentoi naga benta ka jing tmu ka baken jablei upol unyeu ye ki ei baro bagi long ka jing du no knang ban yo ye ka jing em hau kres Jisu daka ba uong ye kini kikintin ho si syaken bat nga nyeu ye ki ei baro baki long ka jing do no yanga naka benta ka jing bhakor tam ka jong ka jing tep yau kres Jisu ubau trai jonga naka benta jong u ngaladu no ye ki ei baro bat nganyau senrum ye ki kenang bangan yo kres ong apostol Paul haka siti ki pilipil nong balai ket khot ko pra nganyau senrum bat ka kitab ki kam ki apostol Paul hi ong kumni haka khot nong ka bar phau ka khot ka bar pusau ong nga khendo ialah ka jing em bat ngam nyeu kor syu yaka bakom tangan yo pendep no ya ka jing ya phet jonga bat ya kata ka kam ublei ka baula ka bangala yo na utrai Jisu ya ka ban plai ya ka gospel ka jing ai ka jong ublei upol ru wong nga khendo ka Esther ru ka kendo ka Nabon ru ka kendo ila ka jong ka jing em na ka benta ka burom ka jong ulai ladangan yap ai ngan yap ong ka Esther bagari baka jat ben riu kan roi kan yang rasong a ki kon samla dang don ki banut ban ong kum ka Esther dang don ki banut ban len yela de kum ka Nabon dang don mo ki kon samla ki ban ong kumba ong upol nga kendo ia ka jing em na ka benta ka burom ka jong ukres
Henry hakani kapor. Ong utrai Jisu. Tolong slur pi. Ngala job. Ya ka pertai. Ublay na kamta ka burom jong u. Un kerku yang i. Lengba kani ka ketien ka jong ublay. Hakani kapor na kamta ka burom jong u. Amen. Tuk boleh shibun pastor nak kamta tuk kubor kalau pensau pereng jongin kapor. Kalau mungkin mau hangi jika riu slur juga ketien ke jong ublay. Kiba long ru kena kusan nak kamta jongi kum kisamla Kristan. Kum nungin long kiba slur kiba yang skam ke jengait. Bat dak balen jika ladi nak kamta ukris bat kabalang. Hari kapor pat ngin yo kiban lum jika jaingu. Pat kat bang idang lum ke jaingu. Ngin yo snow ya gini ki jingruai kerpang ka jeseng samla balang nong thlep ka standing koyar jong jeseng samla mau kurwat prestri nang ta ka jeseng samla nong senri prestri pat ka KJP snat satngi standing koyar pa hadin bladep panlum jaingo nga kerpat ia rebran kilau riniang isobha ya kapan penkentang ya kijing aingo teswa begini ki koyar dang penkre gini ruai satu kijing ruai keba kijing ruai kab sispa arpunyo pat sispa arpusan na kab khamrim kijing ruai sispa arpunyo pat sispa arpusan na kab khamrim komen sim kijing pentamai akhir da kabor bakrau penduru kabut usaitan kajing snew nang itolang yagal el buneng atrai to pha ginang papan penim angin snow kaktien kajong me isnei kan rat angin em kajing ruai kap sis par penyo tunyang lang baro Komen sim kajing pentemai akhir da kabor bakrau penduru kabut usaitan kajing snew nangitulau yakal neng atrai topa yakinong Poban pen angin snow kaktin kajong me isneken rad angin ringkat bat kishakri jong me palumen simban yatre do penken do yakinong pop pen paula kajing ai yakimen sim jong imenta do pen shy a tribe of ha angin mat kajing ijong me lam yangi syakadim pna
Ar sutra do nut bak thang ki am sule ki pa manu baklo banyalam yani cari kula ipa na jing kordit ni kwa pan boy hang ta
Singkirmen ngado Bancom batni lemwa She won't jingle, habang pailajing, inapangijing Kain ng kasalang Hunda na jet lapra Manu banyeng bante Patyaga She won't jingle, habang pailajing, inapangijing Kain ng kasalang Hunda na jet lapra Manu banyeng bante Patyaga Hatu pandai mga panaki Panagay na piyata ng jombu Iling chanenta Kung bikun sa mga Krista Iling nasnos ken Inong tingin ang ginran Ay syautra Yang kapolhangin untan Minyak nakagay Trong putran Nagujingin ng pagpag Tungit wai. Ka buram baka jenguk kalong yame au belai.
Ubal pelipat kalat sasisian yang ia kebengiyo ia kebengiyo lumlang. Kum ki kun jong ke jing seng samla senot sepngi. Mila kerku au blai yang ia lang bagi ni senam. War ki bangi mat ye ki jing bat ki jing du jing kerman. Andai mem simla ino habang ilang lagi aila ia keban pentelun ye ki kam. Jong ke jing syakri ye ke kam ke jong me hakibabun kiliang. Bat namar ki jing kerku ki jong me kutrai. Iwan ru akmat jong me da ki jing ai ki jong i hakane ko por. Kerku au blai ye ki ne ki jing ai. Kerku i ko wei pegawai ke kti ke baliyo ye ka lat ye ka banno hakane ko por. Kerku ru komju ye ki tu ki bampat semlayo ka lat ye ka banno hakane ka sen ka bamenta. Hagweng nang yo ye ka lat ye ka banno haki wei pat ki benta ki babun jo ki jing don kam. Ban kentang ru ye ki ne ki jing ai ki beret ki jong i kotrai. Ben kuj ru yaki bahaki nuki nuki benta ki ban sapentrai kam yaki. Gien long au blai ki ba memela kerku. Ki ba mela pen kuj bat ki ba mela pen kentang yaki. Siem yaki nega por baro bat pen kentang yaka. Naba yaki negi duai ketang utrai jengi Yesus Kristus. Amen.